Kubor ka Batesi TV, lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka sunjuk jong kinong hikai school SSA ya kabala tip kum ka Meghalaya SSA School Teachers Association haka khat tarik ubna nailar arajar arpuai kala kerpa dia katanat puli puthi jong ka sarkar jilla bakandang penjelan ni ka tarik ne ka benta ban tap yaki application forms jong kinong hikai ki bala don lepa haka kam bat ki badang angnot ban yakhun ni ka examen Meghalaya Teachers Eligibility Test mentau snem arajar arpuai Presiden jong kaseng uba Aristotle Rambai hau kerwa bala pha shikilat pathai khubor ulaong bakani ke jingkar pat jong kaseng ya katrat puli puthi jong ka sarkar jilla kalong halor ka nongrim baka seng kalayo apdiang ye ki jingo jingnam babun ne ki nong hikai ki bala angnot ban yakhun ye ni ka examen kim shimlayo satya ya ka jingtem baka tanat puli puthi jong ka sarkar jilla kan penlong ye ni ka examen how do snem arajar arpuai shushu ka Meghalaya SSA School Teachers Association kala kerpat ru ye katanat puli puthi lingba ka Meghalaya Board of School Education bakan penpenano khamklo ye ka result jong ka improvement examination class 12 ka bagi nong hikai school kili yakhun ne ka bentaban kinjo ye ka percentage ka basaw % kumbang le yo I hagilat pathai khubor hakini ki khindit nai ka bala dem hakabana ka liang jong ka sarkar jilla lingba katanat puli puthi kala penmi ya ka jing penmana haka arpo atrik jong upnai April 2008 hakabaya de bat ka Meghalaya Teachers Eligibility Test 2008 lane kata kebangi ongka MTET exam katkum ngani ka jing permana ka bala penmi da katanat puli puthi jong ka sarkar jilla la ong bala code application ya baro ki nongshong shnong jong ka ri India bat ki badairo ki nongshong shnong bapura jong ka jilla Meghalaya ki badon kata ka jingtrang ne ka jingkwa banlong kum ki nong hikai ban hikai haka kerdan elementary level kata nado class 1 hado class 8 bat ki bala pendep kerdan puli jongki katkum ka NCTE notification 23rd August 2010 ba kila ban apply bani ban yale yakani ka MTET exam arajar arpuwe shushu kani ka jingpermana ka ong ba baro ki nong hikai ki bala don lupa haka kam bani kita ki in service teachers bat kibala sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka arpolaitrik jong bunai August 2010 bat kiba hikai ha ka kerdan elementary kata nado class 1 hado class 8 ha ki school government school SSA school DFC school ad hoc school bat ki private unaided school ki bom yo jinrap AA na ka sarkar katkum ka jing product aka clause N jongka section 2 jongka RTR 2009 ki dei banyale yakani ka MTET exam arhajar arpuwe nangta kani ka jingpermana ka ong shushu baya kani ka exam MTET arhajar arpuwe pen khamti ha ka Directorate of Educational Research and Training ani kata ka DERT ban penyale yakani ka exam nangta nakaliang jongka DERT haka arpunyo trik jong ubnai April 2008 kala khot advertisement na benta ban apply ya kani ka MTET exam 2008 nata susu kum ka jingpteng ya kani ka jingpen bana ka bala penmi da ka DERT haka arpunyo trik jong ubnai April 2008 haka ndrutrik jong ubnai August 2008 nakaliang jong ka DERT kala penmi sakawe ka jingpen bana hakaba kala ong ba ka MTET exam arhajar arpuwe kan long haka arpu pratrik jong ubnai August arhajar arpuwe bat ki tarik ban thep ye ki application form ka long na do khandai tarik jong ubnai August arhajar arpuwe hado khat khandai tarik jong ubnai August arhajar arpuwe bat ye ki application form ki candidate ki la ban submit hakini ki diets ki badon habaro ki district jilla Meghalaya
kum juro hapo DRT nado khandai trik jong ubnai August 2008 hado khat khandai trik jong ubnai August 2008 tik ai ka ba nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ni don ka jingsung khia ha ka pai dei bat ka ne ka benta ha ka ba nakaliang jong ka sarkar jila kala shim ya karai ba baro kini ki in service teachers ni ki nong hikai bala don lo pa ha ka kam bat ki ba sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka apply trik ubnai August 2000 shipeu bat ki ba hikai ha ki government school SSA school deficit school ad hoc school bat kini ki private unaided school ki bom jiyo jingirat na ka sarkar baki ha pan yele ya kan ka MTET exam 2008 ka jingli ka bangingi kwa banbo ya ka sarkar jela bat kumjuru ya ka tanat puli puthi ba la nakaliang jongki kila phane em ya kan ka jingpen bana ka bala penmi da ka sarkar jela lengba ka tanat puli puthi sha baro ki school SSA ad hoc deficit government kini ki private unaided school banlong kum ka jing pentip yaki ba baro kini ki nong hikai ki bala donlo pa hakakam ki in service teachers pat ki bala sha thungkam hadin ka apply trik ubnai August 2000 shipeu ba ki ha banyele ya kani ka MTET exam 2000 arpawai balai ngibo ya kani ka jingkeli kadai namar bahagini ki candidate sngi bala deb hadin bala nakaling jong ka DRT kala penmi ya ka jingpen bana hakan rutrik jong ubnai August 2000 arpawai ba dei ban thep no ya kini ki application form hak bai dei bar kani ka MTET exam 2000 arpawai ki babon kini ki in service teachers kini ki no hikai ki bala don lo pa hakam kila don hapreng ka jingkomar jingmut bat ka namar ba ki babon napreng jong ki kimdon kata ka jingtip ba ki ha banyale ya kani ka MTET exam 2000 arpawai khamtam kitu kibala sha thungkam hadin ka NCTE notification kibala penmi ha ka apply trik jong ubnai August 2000 shipeu kumta na kaling jongi ka association ni bo ka jingkerpat ya ka sarkar jela berkumjuru ya ka tanat puli puthi jong ka sarkar jela lada kimpat pha ya ka di ka jingpentip sha baro ki school bakin sngau ba ban pha no marmar ya ka jingpentip sha baro ki school khnang ba ki school managing committee jong ki school ba pher lang yong ka government school ki SSA school ki deficit school ki ad hoc school ani ki private unaided school ki bomjo jingrap na ka sarkar ba kin patha yala ki jong ki nong hikai ki bala sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka apply trik jong ubnai August 2000 shipeu ba kin yale ya kan ka MTET exam 2000 arpawai ka ba arpat kalong ba kibabun kinong hikai kibala don lo pa hakam ni in service teachers kibayale ya kanika improvement exam bakin improve ya ka marks jongki ha ka class 12 bankot 45% na po embos tikumba kalong menta nakaliang jongka embos kampat la ban penmi ya ka result jong ka improvement exam class 12 ka ba nakaliang jongki nong hikai kibala don lo pa hakam kilele haubnai April May 2000 arpawai akabai dei barkane nakaliang jongi ka association ada jing sukhia ya kani ka kam nila yola bania kren por joint director jongka embos isa M marbanyang bar nila kerparu yi ba nakaliang jongka embos bakan sngobha ban penmi kloi ya kani ka result jongka class 12 improvement exam 2000 arpawai hakaba nakaliang jong i joint director isa Emma Benyang ila ai ka assuran ka association banakaliang jong ka embos kan persangkat bala ban penmi no ya kane ka result jong ka class 12 improvement exam haswa jong ka khat khandai tarik jong ubnai August 2000 arpawai kabamut shwa ban kut kane ka tarik ban thep yaki application na banta kane ka MTET exam 2000 arpawai kumta nakaliang jongi ka association lengba jumpi kilat pathai kubor ni bo ka jingkerpat ya ka sarkar jela ya ka education department bat kumjuru ya ka DRT bakin sngau bha ban extend ni penjrong ya kita ke tarik ban thep ya ki application form ha ka bai dei bat kani ka MTET exam 2000 arpawai khnang ba kini ki no hikai ki bala don lopa ha ka kam ki ba sha thungkam hadin ka apply tarik August 2000 shipeu bat kumjuru
o kitu ki bayale ya ka improvement exam class 12 na embos kin yo alat ban thet ya ki application form jongki banyele ya ka ne ka MTET exam 2000 apoi kabak hadu ko banakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ni kwa banbo ka jingkerpat bat ka jingketu ya baro kinohikai SSA ki badon haka jela Meghalaya bat kibala sha thungkam hadin ka NCTE notification kabala penmi haka apply tarik 9 Ogos 2000 shipeu ba kinyale ya kanika MTET exam 2000 arpaway khnang ba kano mi kano ka kenrum kendram hadin habut pat ngi kitbok kitwiang ro nakaliang jong association ya pi baro ba pinya pas bah ya kanika MTET exam 2000 arpaway